Haga jingbo din kinong hikai ya jing tumu ke sorkar ban shimti no ya ki skul sarva shiksha abhiyan badi ki wai pat ki skul ki bala penya da ki kin hon nyam bapher haga khat santri yo yong arajar arfusan kinong yalam ke Meghalaya SSA School Association kilalet banya kendo yo Vijay Kumar Mantri IAS Commissioner and Secretary katanat pule puthi ban pensngo kat to kan itali ki jing ai jingmut halor kateka benta haba keren kilat pathai khubor uba Aristotle Rambai President ke MSSE SA ula pentip badang don bon tili ki skul shimet ni ki bala seng di ki kin hon nyam ki bempat a jing menjur halor ketika jing terwa ke sorkar namar ga jing bempat la ban penkok ngo ya ki school managing committee kumta uba Aristotle ula a jing mut yo commissioner and secretary bo ude ban aila di kinong penyait school samenta ubna yayong bakin syong ban perkhat halor ketika jing terwa ke sorkar khnang ba kan penmento yi kinong hikai bat kumjuru ya ki school ula ongru ba ya ki school SSA ki bam don ki khna school ke sorkar kade ban bu no yi kinong hikai shiki wai pat ki school bakin beteng ya ke jing syakri jongki ngin budin halor gitu kimat kibangi lekren hagini kor bala depshedin akabaide bat ka inisiatif no jong ka government nak bentaban take over no ki management jong ki SSA school saka sorkar te nakaliang jong ka department hakini ki candidates ni ka ada issue ya ka city bat kumjuro ya ka cinta na baro kini ki SSA school lagi de ki community school ni ki private ki mission ki NGOs and so on and so forth bakin ya ka consent joki nabanta baki long willing ban handover ya ka management na ka SSA syaka education department te kat baki nang serve ya ka ne ka notice ni ngilap ba ki babon kini ki private mission nang ta kini ki NGOs manage SSA school kami ka problem sang to ka problems ka bami kalong ba nakaling jongki kim long shai hakbai dei bakani ka jingchmu jongka women te hakbai dei bakani ka benta nakaling jongi ngila ya kren ya tai sani ba benta ba di commissioner secretary bani ka kerpado yi ba in extend ya kani ka por nak benta bikin submit ya kani ka willingness jongki te ila kulari ngi benta ba in extend up to the end of this month ya kini ki private ki mission school ki NGOs ki society bakin shimya kapor jongki ban perkhat akabai dai berkani ka jingtmu jong ka government de bakin submit ya kani ka willingness jongki hapo jong mentau benai April ta ka dai number 1 number 2 part ngilai keren ya kitu ki school mau ki bela dep ai lo ki bala lo dep ai ya ka willingness jongki na bentaban handover ya ka management na ka SSA Syaka Education Department ni ong yo Commissioner Secretary ni ajimut ba kinang proses ya kaneka file kinang proses ya kaneka file kat kepada ban dan kampan le katkum ka prosedur kepada kedai ban le po department kata kadai number 2 number 3 part ya kitu ki school SSA school ki bala own ki private mission NGOs ni ki society kiba mlong willing ban ai ma ki bom willing ban ai ya ka management sya ka government ngil ai jengmut ba taking into consideration ya ka service dan ni ka contribution ka ba kila renda baro shikata ban ai ya ka quality education apo jela jengi lani ban uplift ya ka education apo ka state jongi ngil ai jengmut ba ya kinong hikai dei ban aila ki ban continue kitu ki school dakaba nakalian jong ke sorkar kan ai ki ya kaju kajing mentoy kumba ai ya kitei kinong hikai ki ba long willing mo ban ai ya ka management na ka SSA syaka government pat kani ngil ai jingmut bakin kon ba ka government kan aila ki ban continue hadu ka tapor bakin shop thai lani ni ai ka option ya ka government lani ka government kala ban consider ki as a grant in its school mo grant in its school but kidai ban yo ya ka jingmentoy la kumno kuno ban wanra ya ka pay structure ka batmai ka ba dau shai ba ki ai ki kanno kin yo ya ka jingsiu ka mut ka salary jongki but ki ai ki jingmentoy ki bangi yo
Ma kumban supen kan mau ngitip ba hasti dengi kidon shibon kita ki grani ni school shibon kategori kidon ki deficit pattern ad hoc ki Hindi teachers or fourth teachers bat kumta terter science grant ma tingi ngi ajimut ba yakini baro de ban penuan haju bat banwan ra ada ka pay structure ko balong chamai ko balong very clear kini ki grani ni school kinlong uniform kinlong kinyo kaju nang bakanam dan show kada ka jingmi isu surok na kapor bandawa ban pentiu tulop ni bandawa iki insentif na bentaki hikay namar at the end of the day ka workload mo ka bangi tay kadi kejo ka service ka bangi ay kadi kejo tingila ay jumut ya ka department ba dalong ka bala ba ka government kan consider hakabay day ba kito ki school SSA ka balong ki bom willing ban ay ba kin ka shime ki kum ki grani di school bat kin penbet maya kaneka pay structure ba ya ka facilities na nika incentive ka ba kinong hikay kiday ban yo nata kabalay kabangi ong ba kani kam day ban tray kam ya kito ki SSA school ki balong zero enrollment but single digit enrollment students mo ya kani ngi ajig mutpat ba ya kum kita ki school ka government ka day ban ra no yitu no hikay but kito ki kena ki nearby school where there is better students enrollment tikini ki bangila ajig mut minta ki bangila keren bar commissioner secretary na kaliang junguru agree ba kilong reasonable kanika points ke bangi ai padulong yo ba next week he will call an official meeting kajing dor kat lem bati DSEO bati SDSEO bati officer naka tenat puli puti bat kum jo kajing dor kat lang tungi ki association baro lightly kata ka Meghalaya SSA school association all Meghalaya SSA school teachers association bat ka Meghalaya Fourth teachers association Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya